Syukur nakaslem jong unong san Hima. Hagajinga lang patba kabalalong mdagasngi hamanan malki ka Meghalaya SSA School Association kal Mynjur kamat Jingkular bala aida ka Sorkar jila kabadai halor kajing shimno ka Sorkar ki School SSA bat kajing penbet nya ka pay scale nakabenta ke enhancement ki SSA bat ki fourth teacher. Hagani kajing lang patba ada ki sepangut kino hikai SSA bana kaleng kari kasi bat jantia kilawan bana shimenta bat hagajing lang upresiden ka Meghalaya SSA School Association ulupun sengawi ka Jingkular ka Sorkar bat dakawai ka Sor kila aj Mynjur ban pidang yakini ki Jingkular ka Sorkar. Mentagasngi hakane ka general meeting ka bangi lekhot lang abdeng ka Meghalaya SSA School Association bat ka Meghalaya Fourth Teachers Association baro ki members ki jongi hada ka khasi bat Giant Hills region kilawan syagani ka general meeting mentagasngi bat ka basngo tenat kalong ba hadin bangi la adep pensngeu yaki yak assuran kabala ai the honorable chief minister Sorkar Konrad ke sangma haka meeting kaba ila khot khandutrik jom nai Oktober haka bai dei bat ki jingper urlong ya artli ki mat jingdawa jongi kino hikai SSA bat fourth teachers kabanong kong kalong ban take over yakini ki SSA school ada ka Sorkar bat kabar kalong ban pentrikam ya ka pay structure na ka benta ka jingsiu ya ka tulop sikino hikai SSA te hadin mangila dep ai ka jing panchayat sebaro kino hikai ada kawai kasur unanimously ngila shim ya ka decision bangi pediang sobha ya kane ka assuran nani ka Jingkular ka baai dai honorable chief minister isar Konrad ke sangma but ngi shimro ya kane ka kabu ban ai khublei kerpang e halor kane ka senjam ka bana kaliang jong ka Sorkar under his leadership as a chief minister but kumjuro ayai minister in charge education isar Lakmen Rambui but ya baro ki senior officials jong ka education department ba ki la shim ya kane ki initiative ban solve ya ka issue jong ki no hikai SSA fourth teachers but ki way ki category hapo ki state Meghalaya once for all nanu ki rekamit akabai de pagane nakaliang jong ka katkum ka assuran kepala ai the honorable chief minister long shai ba nakaliang jong ka government kan sepenuhnya haswa jong ka 8% trik jo benai December arja pusan ya ka policy decision kabakan sashim ha kabai dai bat kini ki artri ki matjing dawa jongi bat kane kan trekam nado shitrik jong benai April arjar arpundru jika aji muk tu fi lakut biang katu lahun kin sadon sakatu kani ki benta ki banga ginang haban yakren mo bat nakaliang jongi honorable chief minister ila ongshai ba ikwa ba hapo jung ni arbanai kata November but December kani kapor kalong very important long very crucial namenta ke jong education department but kingi kino hikai ila ongshai ro bala don kam bani kendo man kasngiri kendo bani ya kren ya kani ki kini ki katu kani ki penbej but ikwa ro ban pendep kloy ya kani la kumno no hapo jong nai November khnang ba ka government kan yo ban penbena ya ka policy decision jong ka haswa jong ka 8% rik jong nai December arjar arpusan nanu ko dengan shooting kabai de pakani ginang up ya ka jingbetip na kaliang jong ka education department